ngakwa akan ngapor ban pentip akmat dalam bajong pi ki perlok na kaliang jong ka media bahadu mentakasngi ke sampel kaba ngiladep sim bat kabla pha ban test kalong lai hajar ars pa nyungut nangta ka report ke bengilayo kabalong negatif kalong ar hajar praspa prapulai ngut nangta ka report ka bengindang ap kalong lais pa katway ngut bat kabas ngasngo bahaban pentip akan ke janmit kalong ba nakitu ke balayo apang katlai ngut iwei ibala klat no bat kat arngut kilayo ya kajing kot kejingkia kabapura hakamet kejongki ban ngasngo bahaban pentip bahakan ke janmit kalong ban nakaliang jong ke jelam megala jongi ngimdon syu ka aktif case hadu kaneka klipmat kabamanta ka information kabaan kabangakwa ban pentip akan kapor kolong ba kitu ki kon samla lani kinong song snong jong ke jelam megala jongi ki basa keleng jong ke north east bat kumju jong ke India brokway kilawan pai syaka jela ke jongi kalong haduk mentakasngi henriu hajar sanspa henriu pusan ngut haduk mentakasngi henriu hajar sanspa henriu pusan ngut nangta sakawai ka banga syukwa ban pentip kalong ban nakaliang jong ke sorkar ngedon ke review meeting hapok ke jingalam jong chief minister kabangi kwa banbu on record ngi ai khuble krepang ya kitu ginong trei sorkar jong ke jela megala jongi lengba jong ki deputy commissioners barokhot ki bela trei sitom halaki jong ki area halaki jong ki entry point ki bala ban handle ya ke jingwan ki kun samla ke jingina keleng saudong jong kari India batru klaim kanu kajing bukho hapdeng kajing bom yo thia yo dem ko jongki tenrei kia trei sitom bat kum baklo mentang sngo bahaban pentip bakine borok ke belawan kiladon halaki jong ki caka ka jongki na ka benta ka self quarantine ka baki hable khat sau sngi ngai khoblei ru kerpang na kaleng ko sarkar ya ka tim jogi doctors na kaliang joka health department hapok ke jinglam jong IDHS jongi doktor war ki balai tresitom med batsngi ban pentingna bakini ki kon samla jongi ki bawan pai kim don kan ko no jing wat la shisha ke hab ban yeng ulanyo bujrong da ki kenta ki haban ap na kabenta bat pendet ya kini ki tes bat kiwe ki jinon kam den rei kumbang ong epi hadu menta kasngi kani kajing penbet kalong kabayat bet kabayanti sakawi pat kajing pentip kabangakwa na kabenta kajing tip jong kipai ban osop snong jong kejela parokawi kalong ba hadu menta kasngi nyau hajar tam teli ki covid committee ki bingela thau lengba jong ki district deputy commissioners ki baper hapok ke jela ke jongi kilalong aktif baro nyau hajar tam kilong aktif nadu sor hadu nong kendong bat kini ki committees ki baper ki trei rengkat bat ka bor sarkar nadu ka block level hadu ka district level bat kumju hadu ka state level